Phi, nga da sngew comedy shisha kawei bad nga pynrem jur ïa u Bah Ardent ruh. Phi, u Bah Ardent tip u lah leh aïu trai ïa ngi hapoh Ward Nartiang. Mynne wan ha Jowai wan kren na bynta jong i Ma Sniawbhalang Dhar. Te to hooid kum u MLA, kum u rangbah, balei te un kren ïa kum kito ki kyntien. Te pyrkhat Ma Sniawbhalang Dhar. Ngi ïohi te ïa ka jingkjat jong i, ka jingleh bha jong i. Ngi la ïoh u four lane mynta. Ngi biang na dong sha dong mynta. Haduh u surok ruh. Ngim da khuslai, ngi leit jingleit mynta phi, katno, nangne ha Jowai katno. Te ïa la poi. Maybe 20 minutes, ngi la poi da. Te to, uta nangta pat u Bah Ardent, ngi ngim ïohi te ïa ki kam pynroi jong phi hapoh ka thaiñ jong phi. Ngim ju ïohi, tang u Ma Sniawbhalang u pynmih ïa ka work order, balei ba phin da bishni ba o, i pynmih he, i pynmih hapoh Instagram page jong i, hapoh Facebook page jong i, khlem pynmih te hapoh ka ïu jong ki, khlem pynmih te hapoh ki media ki na dong sha dong mo, pynmih kum ki kynja media T7 News, Nongsaiñ Hima, Shillong Mail. Te balei ma phi, phi wan ban kren phi kum kine. Ma Sniawbha phi lah seh ban ïarap kumba ïarap Ma Sniawbha. Phi ruh shuwa ban da heh tang ka ktien, ïarap kumba ïarap Ma Sniawbha, sa heh ka ktien. Haei ngi ïohi, phi leit kat shaba leit ruh ngim ju ïohi, o, ba pynbna, o, ngi la ai kata 50 lak, ngi la ai 20 lak, ngi la ai kata. Ngi da sngewkmen eh, kum Ma Sniawbha, im ju heh da ka ktien, i leh da ka kam. Ma phi, Bah Ardent, shuwa ban da kren, shuwa ban da ïoh, da pyrkhat shispah sien kum u rangbah bad kum ka kyrdan jong phi kat u MLA, dang kren tang kum u khynnah. Da pyrkhat, peit i Ma Sniaw mynta, wan seh shapoh Ward Nartiang, ïaid lynti seh, phin ïohi ka long kumno, peit seh ki skim, peit seh madan stadium ka don hapoh Wahiajer, peit ka pdeng Mukhim, peit seh sha ngi sha Nartiang da phi ïaid, ka surok kan jai jai. Hapoh Nongkrem, hap jom thliew da. Shuwa ban kren ko Bah Ardent da pyrkhat shispah sien shuwa ban kynthoh ïa u briew. Namar ba, hooid u briew don shibun ki jingduna. Tang ba kum Ma Sniaw jynjar phi ban ïa kren ba ka jingleh bha jong u hapoh Ward Nartiang. Ngi ki nongshong shnong shapoh, hapoh ka Ward Nartiang area, ngi tip te ka jingleh bha jong Ma Sniaw, u ïarap katno wat ïa ka ïing mane man ha kane ruh. Ba ing hangtei hapoh Mupliang. Mano ba ïarap phi, phi don kti seh kum uta u rangbah u nongmihkhmat jong ngi. Phi ïarap seh hangtei. To, Ma Sniaw katno u la kloi ban ai wut la noh ka jingïarap na bynta. Wat kata ruh Ma Sniaw dei niam tynrai. Tang ba u ïarap phi. Ïa ngi Khristan ruh nga i da ba ka donation u ïarap na ka por sha ka por. Bad ka jingïaid lynti jong MLA jong ngi, ïar ban shem. Namar ba u MLA ba don burom jong ngi, i dei shisha u briew uba ïohi jngai kum u rangbah bad kum u nongïalam jong ka jylla jong ngi. Te ko Bah Ardent, shuwa ban da kren da pyrkhat, ngi na ka liang jong ngi te ngi pynrem jur ïa kane ka jingkren jong phi.